Ka New Trap Youth Council haka hendru tarik kala lingkot arja phosau kala thau ya ka HYC so yong zone ka bakdup ya South Ali ki circle haka ni ka singi lapan skame ke nongket kam ka seng ha Marybone ke H Memorial College so yong haka jinon lang u Vice President ke HYC seng kemi uba Isaac basayo moit nalor ki wede ki nongket kam ka zone ki kentup u President samla Poning Star Shabong Vice President samla Bante Kersian Krang u Vice President samla Overein Maulong Dingyai u General Secretary samla Westmander Lingkhoi Secretary nalor ki wede u President ke HYC Soyong Zone uba Poning ulong ba ka jing thmu ba khmat jong ka jing thau ya ke HYC Soyong Zone kadai banwan ra ya ka jing hetali bat ban pen klan ya ka seng ha ka ni ka than ulong ba ki snam baladap ka than Soyong ka ya kendu ya shibun ki jing e bat ka wene ki jing e ka long haba ya dei bat ka pule puthi HYC Soyong Zone dari South Ali ki circle kata kalong ka Soyong circle Kelengkhoi circle walang kenai kentot bat ka Krang obat ka Dingyai kedonu sampai pat ka unit kabang itu ka Krang unit bat kini kita ki South circle bat kawai ki unit kacing temu ka khmade jong ke jenglung jenglang na ka jing thawi na HYC Soyong Zone kadai berwara ya ka jing teli bat ban ban klan yang berkompetisi kam jong HYC sekali jong ki thai ki jongi hari ni kisnam beladap ni trai kam ni pentelon ya kam hala jong ka circle hendai kiui ba kacing klan ka dai ka bor kacing teli ka dai ka bor sibon ki bagi kendu kumga dong ka thai jongi sene Sibon ke jinge kibag imlang salang kay kendo dai halot kani kanong rim ikot iwer ya produkot jong kini jong ke thai bang trilang away habang ipai sini jong ke thai jongi ban pai ka pule kacka pule sini dong ki than jongi gidan duna hadu bata ta ban jor baki wai kasunong kacaka kadai ka bahe retang ka wai ka college ka padang retang ka ne ka college ka menta ka bani pelong ni program ba ka ne ka ne ka college private sibon kisama pule banang ni basta sakini ki dong ki than jongi Hei jinge pat tolong ba haba kilai ban pulai sasor kabayat basyat kababun ba nada daw bon samla pulai jongi ipek no ya jing pulai tapi stand bor dai namar na daw baka jingai ke jing pulai hasor or baniu admission no pajan jar pa baniu admission dai nada daw nagle HYC international Banwara nada bandawa yang sorka bahkan penpiang dijing pule dijika pule sini didong ithai dijongi kenang bahkan nong ngejing ketiu yang pule keputi hari sama nyui yang dipor balodep nang yang dipor jimi ba kepule keputi nada kejing hiar kita berkus dan por kejor ba ngane kecela jongi kadawa lomba nang yang masorka kapelai cimot pengenting ke pelai putih tang apa ke jakasor rekam sutu badai kinong tendang bapendam kerja pulai posor nak ada masuk ke tu ya sorka bapan kenting yang pelai putih don kamru pengentiu yang juga pulai sekinong kendong kenang bagi dong kendong bayam haga rat ke bayam haga jengduk ke jengkeduk kena kan petani ya jeng pulai Sawai pak ke benda apa dia berkepada putih. Kejengki perat jom ke sekolah. Kipai sekolah ada kancung ke benda kiki hadu kata-kata. Ha kaba kipa pun kisamla ni pun kena pulai kisangai no ban pulai sekolah. Balik sekolah. Kanero kodai kawai ni kimak. Kabak tak ha yang ajak ke jongi kamtam yang ada dong katai jongi kumda kum di sama
Dai ban pet penia. Halar kene ka jinge. Kapa kedong ka thai ba ka jat pengliu ki kendu. Kawai pat ka benda. Kapa kum ka seng ni don ka jing temu. Kata ka long halor ka jing hiar palat ka senja kada. Kumlakran ki mengelam besman mene. Ba bon na kisnong ki thau. Bon na ki raj. Bon na ki hima. Ki penia ya senja kadar daga jing sgau. Ki penia na jing ya senja kadar hapo ka snong ka thau ka raj ka hima daga jing sgau sibat. Henry kam don kata ki tri kam. Kanya ka wai ni mak. Kabana kalian ka atwasi ka sokya ado kata. Nabagi sgau thu. Ba kasinsa kadar udai ulisot ba khatam na kata ajak ka jongi. Ladaki hima. Ladaki rai. Kiskam ba kumsa kadar kata kan ka dai jiskam jong ka ajak ka jongi. Namari yang ajak ka jongi. Yang ri ba ajak ka jongi. Latai da kasnong ka thau. Latai da rai ba latai da hima. Ladaki ne kitlot kemun ba dai kitlot ka ajak ka